Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. U MDC jong ka Mawhati Constituency, u Bah Charles Marngar, uba long ruh u Deputy Chairman jong ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka Khasi Hills Autonomous District Council, u la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingbym shim khia jong ka Executive Committee kaba rim ba la ïalam da ka United Democratic Party hapoh ka lama jong ka United Democratic Alliance ban leit jngoh ïa ki paidbah kiba sah ha ki shnong khappud kiba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, kiba ju ïakynduh jingeh na ka jingïakajia pud bad ka jylla Assam. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 21 tarik u Jylliew 2023, u Bah Charles Marngar u la pynpaw ba la bun sien u la rah ïa ka issue ïakajia pud hapoh ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ jong ka District Council. Hynrei ka jingkular ka la shu kut tang hapoh ka Ïing Dorbar katba ym don satia na ki nongïalam kiban shim khia ïa kane ka jingpynsngew. U la pynpaw ïa ka jingkyrmen ba ka Executive Committee kaba thymmai hapoh ka jingïalam jong u Bah Pynïaid Sing Syiem kum u Chief Executive Member un pyndep ïa ka jingkular kumba u la khlei hapoh ka Ïing Dorbar ban leit jngoh ïa ki shnong khappud kiba hap hapoh ka Mawhati Constituency, kata hadien ar taïew ba la kut ka dorbar lyiur. Ka jingwan jong nga ban ïatreilang hangne hapoh ka council ha kane ka sien kaba mynta. Shuwa ba ngan poi shata nga kwah ban ïathuh shuwa ïa phi ba ban pynkynmaw ïa phi baroh ba ka jinglong MDC jong nga mynta la dei la jan poi saw snem shiteng. Sa tang kumba phra bnai ïa ka la kut ka jinglong MDC. Ïa ka jinglong MDC jong nga saw snem shiteng lane san snem duna. Nga tharai baroh phi ïa mynjur bad ki paidbah ki sakhi ba nga la pyrshang hi ban wanrah ïa ki mat ïakren hapoh ka House. Bad kawei na ki issue kaba kham eh kaba nga la ju wanrah ka dei ïa ka border issue. Ha ka jingpynbeit ïa u pud u sam ha kaba ïadei bad ka constituency ka jong nga bad kiwei kiwei ruh pud u sam uba dei hapoh ka jurisdiction jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Te phi i ha kaba ïadei bad kane ka jingpynbeit pud pynbeit sam, bun sien hi nga la rah hangne council. Hynrei tang kawei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, nga tharai baroh phi kynmaw. La bun sien nga wanrah. Hynrei ka don ka por kaba nga sngewdiaw, ka don ka por kaba nga sngewkmen. Hynrei kaba kham bun sien hi ka dei ka por kaba nga sngewdiaw. Ka don ka jingshisha ba la kular ïa nga hapoh House. Bun sien ki nongïalam jong ka House kaba don burom ka jong nga ban wan ban jngoh ïa u pud u sam, ïa ki nongshong shnong ki jong ngi kiba don hapoh border. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ha kine ki saw snem shiteng ym don uwei ruh ban jngoh. Da ka jingkhia ka mynsiem nga kren ïa kane. Ym don. Ngam kdew kti, ngam kynthoh ïano ïano, ngam sngewtynnat ïa ruh ban kdew kti pyrshah ïano ïano. Hynrei ka jingshisha hi ka long ba kita ki jingkular kiba la kular ki khlem urlong. Te dei halor kane ka nongrim ba nga pyrkhat mynta don sa phra bnai ngan ïasoh noh bad ka, ngan don noh bad ka liang synshar. Ha kine ki hynriew bnai ngan ïoh ban kren wat lada nga don ha ka legislative. Ngan ïoh ban kren ïa u CEM. Ngan ïoh ban kren ïa ka EC. Ba ka EC ka dei ban shim khia ïa kane ka kam bad nga sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba the day one ba u CEM jong ngi Bah Pynïaid Sing Syiem i la shimti kum u Chief Executive Member. I la kular ïa nga. Bad hapoh ka House ruh i la kular ba ar taïew hadien ba la form ka EC hadien ka session, ar taïew hadien ka session, ban leit ban jngoh da lade hi ïa ki nongshong shnong bad ïa u pud u sam jong ka Block 2 ka jong ngi. Kata ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat. Nga ngeit skhem, nga kyrmen skhem ba kita ki jingkular ha kane ka sien kaba mynta kaba nga don lang ha ka ruling, nga ngeit ba kin urlong. Ka dei kata ka daw ba ka daw san kaba pynlong ïa nga ba ngan don bad kane ka ruling ha kane ka kynti kaba mynta, wat la ka dei tang khyndiat bnai ruh. Namar nga don ka jingsngew ba ïoh ba lada nga shongthait kum MDC, lada wan ka new amendment lehse kim shah shuh ka dual post, lehse ngam lah shuh ban ïa contest MDC. Ngan hap ban leh tang ka MLA ka jong nga. Ïoh ba ka pynsangnud ïa nga ha ka jinglong MDC jong nga, nga kham lah ban leh ei. Kane ka dei ka khubor kaba shai. Bad nga ai ruh ïa kane ka khubor sha ki paidbah nongshong shnong jong ka constituency, kiba la ïohi ïa nga bunsien ba nga don hapdeng ka jingeh, ka jingïasaid barabor, namar ki khappud ki jong. Te dei halor kata ka nongrim kaba pynlong ïa nga ba ngan don ha kane ka alliance kaba thymmai hangne hapoh Khasi Hills Autonomous District Council.